ngayu i baki kam baro kide ki bakta ka mariang kam idon jengkermen kan ngayu i ba kaditang kani ka kam bala dangi sedang ngin hap sedang ningkong ban pen bahaya ka mariang ban ri kenyang lam dang itung dieng ha kapor ka bangas sedang kani ka kam ngampat no smuthu sotha mah kumbangan ong ngawan ka jaka ka bakam jutip ba yo sai no kenyang ha kitu ki por sho ban sedang kani ka kam penmiksai ngatrisha dauki tri doyong sithi nomor bahar dauki gedon ka LCS mah bangila banyak hayi bat ka Bangladesh ten rei hadin u arjar khat sau ba nga sange no tingala syusyong klem kam klem jam ngala long kumba lebit mah ti seni te kibun ha ki ba ri yuni u khnyang rendia mah ti ngayo i hang ni ha yeng imi it ru baki ri yuni u khnyang ti nga persyang ban wat jingtip te yuni u sop kenyang uba ki penmi ki dia ki wei pat ki breu na bar te kene ka penlong yang abang wat benya mo beli ulik sia bar dadu nang rit kon dadu nang da kame nga lahikai kame nga siri te hadu banda yo kon yo ketiba ribe anis mo tanat ba anis ngo kata kecebing song pangat ba sile yuni ngi persyang menwat lat hi daldi tingi sung thu ba ladangi persyang naki bang lek sikan ngin kenduk jeng nomor baka amaun kala abun ngi artatin kan bangin yo jeng rap nak bang mo henre da ka bangi yo sngo yo ka kubor ba ka prime ka ajeng rap mo yo ginong sen kam lajong te ngi lemi kan sha prime batai yang ngi kumno bangi dei ban lek nang tu sedang ka proses ka jongi bangi penkrek ya ka DPR ngi pha syaki te kisa approve ban yo ya ka jeng rap ka prime ka la pensuk sikadai yangi ban yo ya ka loan ka life ko ngamdei u buri uba download ya borok ki experience ngamla ban le hidalade ya borok henrei lengba ka prime ki yarap yang aban sina ya ka DPR maka DPR ban sina ngamdei busuk ki bon ki ki ba ngi haban include hama ban kentup hamta lengba ka prime kala pensuk sikadai nga kam ko jonga kalong tung susain nadong hadong ka prime ka ba le lut na ini mo ijing sedang i barit ibang le sispa kilo si benai ngapoi sya kathe ka ba ngale si hajar kilo lani si ton si benai ikini ki mesin banjo iki kamde ka besuk jenglut ka bubun kini ki tiar ibani don hamni ki mesin ki don bunjan bagi kam juki ki affair ka wina ka wipat tangkin dong tray kiba don hang ni idon khat saungut nang ta idon saki supplier ki jongi kiba wanra yuni kukun uskop kenyang nang ta idon saki nong rep mah bari yuni kenyang telada shu ong bet ya kam ka bakani karna ka yarap kinlong deki spangut ha megalaya ka jongi dei tang mangi bosdang ni kanika kam haduk mentah 4 don yo uni uksai ubangi permi na kanika karkhana jongi haduk mentah te ngidang dia tahang ni lokal kinong than jongi hi ki penon kam uni uksai jongi hakani ka porban ai kublai kerpang yo menteri rangba bodon burom jongi konrad ke sangma lengba ka yang jingi yo i jengai ka jongu lengba ka prime ka ba penpoi yang ama na ini karkhana ibarat syakatu ka ba kalong mentah